Kali kit dohkha mynta ki la poi na bynta ban theh hangne ha pung Lawjylliew peit. Na bynta ban khwai la ka 5 tarik Independent. Wei. Ar. Lai, peit shitom tam ngin theh haduh lai kali. Peit paralok rawan te sa ïa wan mo ka 5 tarik Independence Day peit. Ngin theh hok shisha shisha ki dohkha. Hangne haduh shitom tam peit. 26. Ka jingtheh dohkha mynta ka sngi hangne ha pung Lawjylliew hapdeng ki paralok rawan ki ba sakhi peit. Bun ba bha ba wan sakhi na ka bynta ban ai khwai la 15 tarik Independence Day. Te kane ngi nang theh ha ka pung kaba ar mo peit. Ngi ruh dang ne ba pung ba ar. La 10 synrah hangne. La kumba 300 kilo tam. 15, ka price? 15. 15 piece, 15 tylli to. 15 tylli ki dohkha. Chok. 23. 20. 22. 22. 15 tylli 23 kilo. Paralok ki dohkha ba ha, ba ha. Kada tylli? San, san, san tylli. San tylli. Ha? 13. Khat. 12, 12. 12. 12. 12. 12, san tylli. San tylli ki don haduh 12 kilo. Te sa dei bait ma phi mo paralok rawan. San piece ki don 12 kilo baroh san piece. Ka don kumba 2 kilo tam kawei. Dui piece. Hynriew. Six, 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 six. 6 kilo. 6 kilo. Ar tylli. To. Ai marwei mo. Ai marwei to. Marwei ngin thiah ka price. Mar 3 kilo. Mar 3 kilo kawei mo. To. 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 Ba don bok kin ïoh rah kali ba 3 kilo. Sa kawei hangtai. To sa kawei. Mar 3 kilo mo. To. To biang. Ha pung kaba ar theh ba shibun haduh 2 ton tam ngin theh dohkha ha kine ki saw tylli ki pung. Leh spah bha te ba heh theh doh.